ka Bible ki thu bakini ki batei umat Babel kilai ya tei bat kilai ya tei bat kilai kinton bat kilai sedang menkentiu ya kata ka jingtei ki jongki kumba ka ktin ka jomblai ki thu ki mut bantei nam ya ladi nam ta ka kerteng ka jongki nam ta ka boram ka jongki man pen pau ro sya ka perthei bau blai umla ban le ya ki namar ki muddur bet ba kata ka jing start ka jongki kan pen em ya ki ba kata ka jing le ka jongki kan pen em ya ki Tadeng takat baki dang ya bonkam bantai ban shna ban penyeng bantai ya kene ka jaka ban penem ya ki tin ke jong blai ke thu if you believe in Genesis cut way ke de khot ke basan ka ong baru try ulawan her ya ka ban khmi ya kata ka nong ba bat ya kata ka kut ya ki balala tai ki khun ban riu ka babel ke thu bu try ulawan her ban pet ya kata ka jingtai ke jongki Badeng ta kwa badong ifi bo blai wan ban pet ya ka e ka bangi le dei tang ke bangi le wat kata ka bangi perkhat ro maru blai jungi ude blai ubo yo i om tang kata ka bashabar wat ya kata ka bashapo ka jungi tadeng ta haba blai wan ban jit u David paro kila muddur badai tang ya kita ken ki ba kraw bat kita ki ba idon man bo blai un jit sim re blai wong am pet ya kata ka bashabar ka jong breu Hendra ngawan ban pet ya kata ka bashapo ka jong Badeng tau try i ka donut ka jong fi ne ka sngi ka bamenta. La ka donut jong fi ka dei ka donut ka banget ne ka donut ka bamnget. Upet ya ka donut ka jong fi la ka dei ka donut ka bapenrit ne ka donut ka basngu kraw. Ka donut ka bapen e ne ka donut ka bapen jam. Bo try wan pet ya ka donut ka jong fi. Ba ka babel ke thu la dangi puli na ka proverb khatsan ka de khot ka balai ka ong komni ka tin ka jong blai. Ki khmat utrai ki long hagi jaka baro. Ba uda ap khmi ia ka basniu bat ia ka babha kamur utrai wan ban jingo wan ban pet udan haki jaka baro bat upet hatu kalong kai ka bafile ka dei ka babha ne ka basniu kai ka ta ka bafimut ka dei ka babha ne ka basniu kai ka ta ka bapiperkhat ka dei ka babha ne ka basniu lada ka donut jungi kalong persya yu blai kalong ka basniu lada ka donut jungi ka dei ka bakongu ia ka tin ka jong blai ka ta kalong ka babha e Tadi kita wan ban pet ngi penrit ngi pen kraw ngi sarong ne lani ngi de kita ki breu ki ba jemnot lani kita ki breu ki ba jem kata ka donut ban pediang ya ka ktin ka jong blai u blai wan ban khmi tadi heng ta la ngi pule ka ktin ka jong blai ngi shem ba u blai wan ban khmi yau ni weu breu bla sha pen rangkang par ba u tau de u Yohanes ba tho ka kitab jing pen pau udan marwei ba u try Jesu wan ban ya kendo ya u Ka Bible ke thu ingi da fi pule ka lanong ka baningkong ka de khot ka bakhat sa bau de I ka dur ka jong Jesu bat ka kli jong u baru snyo jong u ki bali kum nyo lang brot bali kat ka yor ken bat ki khmat jong u kum ka thli ding bat ki kjat jong u kum karnong ba pranai kum habala thang no haga lawar ding bat ka khtien jong u kum ka jing sawa shibun ki bauladan ka khti kaman jo nyo ki klor Banak shintur jo kana mi na ka white lambar liang serti banap. Bag khmat jo ka long kum habaga sngi ka teng shan haga borba jongka. U Yohanes u de I ya u Jesu u da wan khmi ya uni u breu. U Jesu dalade hi wan ban khmi. Ya kata ka jinglong jong ne u breu namar udan marwei haga ta ka dolen nong Patmos. Badeng ta utrai u de bu wan ban khmi. Wan ban khmi e ke jing e ke jong phi wan ban khmi e ke jin janjar ke jong phi. Wan ban khmi hata ki jingele ga jingem ga jongfi utrai udai ubawan khmi baru wan ban khmi la kalong ka babhane la kalong ka basniu ha fidan ka jinge wan ban khmi pi respond kum noi ka ta ka jinge ni pi pai ktien kum noi ka ta ka jinge ha fidan ka jingele pi perkhat kum no halor ka ta ba utrai wan ban khmi ya ka ta ka donut ka jongfi wan ban khmi ya ka ta ka jingmut ka jongfi badeng ta ka abdong fi ni ka sngi to ai ba ba utrai wan ban khmi un shem Bata ka donut jong fi ka long ka babha ka donut ka babha ka dei kata ka donut ka banget hau trai ka donut ka bashania hau trai ka donut ka bapenrit hau trai ka donut ka balwet akhmat jong u ka ta ka dei ka donut ka ba blai kwa ka khin jong blai ka ong ka jing nya ka babha ka dei ka ta ka donut ka balwet bat ka donut ka basngusi ni pule ni ka pon na ka sam ka basan phoi ka khat bish phau ka ong kum ni tu penlong ka donut ka bathmai ha po jong a u blai Batu pertama ka mensim ka babet apo jonga. Wat bret no inga na khmat jong me wat shim no. Yo mensim ba khot na nga.
tu iPad hanga ya ka jingkmen ka jingpen im jome ba tu karshan inga da ka men sim ka ba koloi langi pulir ne khot ka ba khat nyau ka ong kum ni ka jingknya ki jong blai ka long ka men sim ka balwet ka download ka balwet bat ba ngosi au blai menom i ben ka jingknya ka jong blai ka long ka men sim ka balwet ka download ka balwet bat ka ba ngosi ka jingknya ka ba blai shem ngo bha ka dei ka ta ka download ka balwet ba ka ta ka men sim kan ka balwet adai ta hatu filwet na makmat jong blai kata ka dei ka ba blai wan man khmi gomba wan man khmi ya kita ki breu ki batei ya kan ka babel wan man khmi ro ya pi tai ka jing em ka ba kom no ban om tang wan man khmi reu blai wan ro ban pen shitam ya kita ki balong persya ya ulwan ban khmi kan mau ya kan ya ka sodom bat ka gomora ba udah penjat no thiau ya ka blai wan ban khmi bat haba uyoi ya ka jing bomman om tang ba ushusha ya ka jing bomman ba kandon rei udawan ban khmi ban penjat no ya ka ikin mau ya ki kon Israel ru ladangi puli ru Deuteronomy nong ba khnai ka khot ka ba khat saw kong kumni to sha yanga bangan yo penjat no eki ban pendam no ya ka kerteng jongki na po ka beneng dengan pelongi me ba ka jait ben riu ka ba kham don bor bat ka ba kham kraw ru ban yaki utrai habuan ban khmi uyoi ki kun Israel bahaga jaka ga jong ki la shna ya ta ga dur blai thau ya ta kun masi blai shna da ga ksier baru blai ha bola khmi ula yoi kata bad kala pen bitar ya haga jing shisha ga jing bitar ga jong blai ka long man penduk pendam na snon ki Israel namar ki la pai she kata ga jing mani blai ray Moses la kerpat na blai bu ni snai ki baru blai ulamut ban penyap na snon ruat yau Aaron bola ko ngo ya kata ga jing ai jing mut ya kata ka jing ai buat jong ini kibreu ulamut ban penduk pendam no wadi aran ro rei blai lele isnai namar bau Moses ula kerpat tadi ta kwa abnong ifi hang ni bau blai wan ban pej bau khmi ka jing tai ayu bangi tai ka download ka bakum no ngilong namar habau shem beladangi tai ya kita ki blai thau ka jing em ka jongi u blai unam la ban tolerate da lele ro unam la da lele ru ban shem sngo bha ladangi tai ya ka jing em ka jongi ha ka spa ha ka phau ladangi tai la di ha ka ta ka jing yo jing em ka jongi ha ka nam ka buram utrai un sa penjat namar utrai kwa bangin bu iki blai thau ha ka jing em ka jongi bangin mani yaki laj na u blai de blai la ktin pareng gong I'm a jealous god ne blai uba bitar uba thut shen uba thut ublai uba thut tadeng ta kan mau kan ni ngin ha ban shep tieng you know blai ba thut chen bat ha bu thut un sawan ban penjat ban pendu pendam no ya kita ken ki ba thau ya kita ki blai thau jong ki kom ba pendu pendam ya ka sonom bat ka gomara un sa pendu ru kan ka perthai ka wai ka sngi padeng ta to ai banginom tai ya ki eke baro ha kan ka perthai ki ba long ki ba kenja perthai ki ba kenja do ki ba long na ka benta ubriu ki ba long na menta kan ka perthai wanom tai ka ba kum kata yo bagan long kum kata ka kenro babel lani kata ka jingtai babel ka bau blai ushem snosi aden ta kwa banong ifi so ka wai pat ka long bau blai wan man khmi hoi wan man khmi ka ba kum no ka ba ar long wan man khmi mdei tam ban shwan khmi wan penjat ne ka balai ka long bau blai wan ban khmi mdei tang shwan ban khmi rei wan ru ban pen em tadeng ta na do ka testament ka brem ngi i hagalun malai ka khot ka ba pra exodus ke thu ingi bo blai udawan khmi ya Moses udawan wan khmi yakini ki khon Israel bar udawan ban yakendo ya Moses kata ka law bniap wan ban khmi ban pen em ki khon Israel ban pelat iki na ka khti ke jing lom raw na ka khti ke jong pharo ban pelat iki na ka jing sha ban ben na ka jing sha nyau ben udawan ban khmi ban pen em yaki haga juk ka ru kom ro wan ban khmi upha ele jong khon jo Jesus Christ na bau blai kata ka perthai ai ti no lo jong khon jo o wei banget ho nam jat shu han reu nyo ya ka jing em ka babam jikot kwa bnong film dan ka wei pat ka kerteng na lor ka ni ka kerteng ken ha ka ba dan ka jing pen em ngan kwa pule ni ka por na ka kam ki apostol no basaw ka khot ka ba khat ar ka ong kum ni ka ktin ka jo blai badom dan ka jing pen em hano no ha wei pat na ba om dan ka wei pat ka kerteng ha po ka beneng ya ka bala ai ha pedeng ki breu dagaba ka dei ba on pen em yangi mdan ka jing pen em hano pat kam dan ka jing pen em ha no ka kerteng kam dan jing pen em ha no blai rei tang hau Jesus Christ kan ya ka bala pen pa hongi
ya ka bangin yo ken ya ka jing pen em da u ta deng ta ktin ke jong blai ka ong ba ka dei ta ha kerteng ke jong Jesus Christ bi kho se borok kin nam krop ba barok ki thli kin pla ba Jesus u dei utrai. Every knee will bow, every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. There is only one Lord and only one God, and that is Jesus Christ. No one can stand in His presence. No one can challenge Him. No one can tackle Him because He is the greatest. His name is above all names. Ka kerteng ka jong kalong halor ki kerteng baro. Today tau try one man jingo. One ban kmi kumbo one ban kmi. Ya ka ni ka jing tay one ban kmi ru ka jing em ka jong phi ka ni ka sngi. Bar nga ngai u try u I ka donot ka jong phi. Bar u try u I ru I ka jing ka jing le ka jing em ka jong phi u I ki baro ka ba phi phi ya lang ba la da phi penrit la da phi shania hau blai. Blai un tay ma o ya ka yeng ka jong phi. Api la persang ban tay dal di hoi ka jot ka pai ka pra. Kampoi sai ru. Dari la phi ai lat u try ba un tay. La da u try tay ka yeng ki minut na ki ba tay ka. Ka ba mut hi la da u try u tay de. Ki ba tray ru. Ki no minut la na ken ya ka. Ba nga ngai u try un tay ka yeng ka jong phi. Un tay ka jing em ka jong phi. Un tay ki khun ki ti ka jong phi. Un tay u try. Ai ba u try un tay. Wa nom persang ban tay hi dal di. U khmi pi ai ti ne am ya ta ki jing tay ka jong phi. Hoi don ki breu ki ba don ni ka jing ang not. Ba ka jing pulil ni ha ka kam la ni ha ka ta ka future ka jong phi don ka jing ai not. Dre wa nom persang ban shu ang not hi da ka bor breu ka jong phi. Dre bo yu Jisu number 1 ka jing em ka jong phi. Namar la da phimbo yu Jisu number 1. Kita ki jing trai ka jong phi ki jing persang ka jong phi kin David ki not sudah. Ala phi bo yu Jisu number 1. Uta 1 ning kong ba kita ki not baro. Kita ki not ka bamut hi kin don ya ka value jong ki. Lamda kumta ki not ki sa hi ki not. Ubreu sa hi u not. Lamda ubo yu Jisu number 1 la da umbo ning kong yu trai. Ka jing le ka jing em ka jing tay jing u baro ki David ki not. Kinompoi sya ai ru. Ngini duai ka ni ka por ka mamanta. Ba ngai utran kar khu ya fi ka ni ka sngi. Ngini duai. Trai ngadap da ka jing sungo ba krai me. Namar moan ban khmi ko trai ka ni ka por. Mewan ban pet ya ka donot jongi. Mewan ban pet ya ka ta ka men sim ka jongi. Ba me tip lut ka ka ba ja po ka ka bangi prakhat ya ka ka bangi thmu. Trai la da ka long nam ta ka buram ka jame trai ka tahi me men yarap ba men pen yang ya ka ba me ko konrat. Ya ka ba mementay ya ka ba kan long shisha ka ta ka ba scam. Pala da ka dang long ko try ka bangi persang hi da ka bor breu ka jongi ka tahi baro kan long le ai. Kan le ai ka jing step ka jing kan long le ai ka jing pe mit ka jongi la da utrai tay. Try nga nget ha ba me tay ko kan rat try nga tip. Ba ki baro kin long gi bi itnat. Kan long ko try ki ki ba pla shisha ken ko try. Oi me deu architect u ba triam tam. Me deu architect jonki architect, me deu designer u ba triam tam. Try haba me design ni ka ni ka yeng haba me design ni ka jing em ka jong ni ki breu. Try ni I ka ba kut jong ki kan long ka ba itnat hado kata. Ni ai ngo me ko try me le ki kamba me sngo ka ni ki jing duai. Me tay ka jing em ni ki khon ni wei pi wei. Pa try ngai haba ki IT me shimti. Ba haba me shimti me long blai bo bha. Ba ni I ka jing bha ka jong me try. Ha ka ba kut ka sngi ka jong ki. Ka teng ji su nga duai ai ngo. Amen. Try nang kar khoi fi. Tara ai ba abo bleu pet ya ka download ka jong fi un shem ya ka jing snow ba namar ba pm da ka ba fi penret da ka ba fi ko ngo da ka fi nge ya ku blai shibon try na kar ko fi ngin second do pat amen.